U Bah Louis Dohtdong, President Rangbah ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, uba la ngat ha ka jingshah khot hajir ha Lumdiengjri Police Station ha ka 4 tarik mynta u bnai, bad mynta ka 4 tarik Working President u Bah Donlang Nongbri, uba la ngat ha kajuh ka jingshah khot hajir. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Louis Dohtdong u la buh jingkylli ïa ka tnat Police Department balei ba ki bun kam ban khot hajir ïa ki seng bhalang, hynrei balei ka sorkar kam phah ïa ki bor para ha ki khappud. U la ong ka jingkhot hajir ïa u para dkhot ka seng halor ka jingkren paidbah ban thmu seng da ki kam lehnoh, ngim tip, hynrei ka por kan sa batai. Namar wat u nongtuh, haba u wan tuh, um ju ïathuh lypa, u leit beit ban tuh. Shuh shuh u la ong, lada ngi ki nongïalam seng bhalang ki kren ki byrngem, bad ynda ngi pyni da ka kam, ki kynnoh ba ngi leh riewkhlaw. Ruh mynshem snem nang khot mynta te ngim da tip, namar kita ka dei kam jong Police Department. Hynrei kaei kaba ngi kren shai hi kum ka seng ka long beit ba ngi dang shu i mynnin ba ki pulit Assam bad ki paid Karbi ki dang wan ban jynrat biang ïa kitu ki dieng ki siej hapoh Lapangap. 20,000 tylli ki tynrai dieng la jynrat da kine ki paidbah Karbi bad ki pulit Assam. Shaei ka sorkar Meghalaya? Shaei ki pulit jong jylla Meghalaya? Balei ki pulit ki bun kam ha kaba khot hajir ïa ngi ki seng bhalang te? Kata ka dei ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ïa ka Police Department, khamtam ïa ka State Government. Balei ba phi pynjynjar, phi pynbun kam lade tang ba khot hajir ïa ngi? Balei phim lah ban phah ïa ki briew jong phi ban leit ïada lem ïa kine ki paradoh parasnam ki jong ngi? Dei halor kane kaba pynbitar ïa ngi, ka long ba haduh ba ngi ong ba ngin form seng lehnoh ruh. Tangba ïa kata ngim tip, ka por kan batai. Lada na ka por sha ka por ka jingshah ñion jong ki briew jong ngi ka jia kumne sha kumne, hato ngi hun mo? Don kiba hun ban shu peit ba ki mynsiem briew, ki paradoh parasnam jong ngi kin shu ïap, kin shu lyngkien ka snam ha madan tang na ka daw ka jingleh klet jong ki bor sorkar. Ka mut kata ka jingjied jong ngi ka sorkar ka dei kaba la leh noh ei. Te shuwa ba ka snam kan lyngkien biang ha ki paradoh ki parasnam jong ngi, ngi ai kane ka warning ïa ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban shim khia ïa kane ka jingjia hapoh Block 1, Block 2 bad hapoh Mukroh kaba dang shu jia mynshem snem, bad khamtam mynta kato ka jingwan buh jong, ka jingwan jynrat jong ki pulit bad ki paid Karbi ïa kito ki dieng hapoh Lapangap. Nangta kajuh ka por kato ka jingwan buh jong ki Karbi bad ka sorkar Assam ïa kato ka gate hapoh Khanduli. Kine ki dei ki dak ki shin jong ka jingshah thombor jong ka sorkar Meghalaya. Balei te ka sorkar Meghalaya kam kyndit ban riew? Hato ki la ai bun kam mo tang kata ka rukom ban ong ba ngi shu pynbun kam tang ba pynjynjar ïa ki paidbah ki jong ngi? Ka DC jong, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ka pynmih da kata ka ban, ka 144 CrPC. Hapoh 10 baje ym bit shuh ban plie dukan. Ïa kulmar shimet ha la im khra. Katba hangtei hapoh border jong ngi katne ka jingeh kaba ki para ri jong ngi ki ïakynduh, ym don 144 CrPC na ka sorkar Meghalaya. Balei tang ha Shillong? Hato ka sorkar Meghalaya ka ktem jong ka ka dei tang Shillong mo? Kam dei sha border? Kane ka dei ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ïa kine ki briew kiba kam ïa lade ba ki dei ki riew ïeit jaitbynriew. Ha ka por election da ane kan bthei, ka sngewman bthei sa ka khyndew ruh namar ka jingïeit jaitbynriew ka jong ki. Hynrei kaei kaba pynlong mynta pat ba ïa ki driver taxi ruh ha ka jaka hana ban ai odd even ïa ki private bad kiwei kiwei, ksih ïa ki paidbah. Hato kane ka sorkar ka dei tang ban shu pynïap ïa ki paidbah mo? Te kata ka jingleh jong ka sorkar ka pyndom ïa ngi haduh katta katta ba kata ka intention kumba ong working president jong ngi ba ka dei tang ka jingkren. Hynrei ngim tip lada ka don ka jingïathombor, ka jingshah thombor na ka por sha ka por te, ngim banse ban ïaid da kano kano ka lynti ruh. Ka por kan sa batai. Nga la kren ha itu i Bah S.I. Pyrtuh, Bah S.I. Pyrtuh. Nga la kren da kaba shai, ka por kan sa batai. Namar ïa ka por kaba u nongtuh un wan tuh um ju thuh lypa. Kum ka seng ngin peit lada kane ka jingthombor kam sangeh na ka liang jong ka Assam, bad lada kane ka jingthombor ym shym la tuklar da ka sorkar Meghalaya, lehse kane ka ding kan sa klang ha kano ma kano ka por ïa kaba ym lah shuh ban tem. Lada ngi kren kumta, ki paidbah kiba bun bad kiwei ki anti seng bhalang kin ong beit ba shu byrngem shi byrngem. Hynrei lada la leh da ka kam, ki ong ba kine dei ki riewkhlaw. Tangba ïa mynta ngi dang ïaishah. Ka jingïaishah ngi tip ba kan sa mih u soh jong ka jingbha. Hynrei lada ka jingïaishah jong ngi kam lah ban pynmih u soh jong ka jingbha, ngeit skhem ba kiei kiei ki jingjia kiba hadien habud ngim tip mano ban batai ïa kata, ka sorkar bad kine ki nongbahkhlieh kin sa batai ïa kane ka jingeh kaba ka ri jong ngi ka ïakynduh.